Parlok baro kani kalong ka jingpemna ka bawan shipi na ka Jal Jeevan Mission JJM hapo katna trikam jong ka office of superintending engineer but public health engineer Ribhoy Circle Nongpo. Kum shibinta jong ka jingrakhe ya ka World Water Day ha ka arpu artarik umach 1000 arpuwe kamanlong hamadan NSCA Palms im Nongpo kan pelong ya ka marathon junior but senior kan thei bat chinrang ka jingya kop tho slogan halor ka phang tengkai ya ka lane valuing water but model exhibition halor ka phang pene ya ka penjalan ya ka jingem kibakwa banishim benta kin sngoba ban register bat pha ki kerteng ka arta jakasa bat ka kerteng jong ka jingya kop jongki da ka ba WhatsApp SMS email ha phone number nyo hnriu lai pra khandai not r not nyo hnriu lane khandai lai hnriu r pra not san sao lane email id ribhoyjjm@gmail.com bat katari ka bakhadu ban register kan long hak arphotrek umach 1000 arphuwe ka marathon kan sedang hak apor ndrubaje men step hak arphu artrek ubnai balai 1000 arphuwe na Saiden Indoor Stadium hadu madan Palms im pha eki slogan jongpi da ka ba WhatsApp SMS email ha kitei ki number bala ai but ya ka exhibition wanra ha ka arpu artrek ubnai balai 1000 arpuwe hamadan Palms im ha ka Porsche phobje step na ka banta ka marathon phila ru banle sport registration ha ka arpu artrek ubnai balai 1000 arpuwe men step shwa ka 100 buje ha Saiden Indoor Stadium ya ki jingte bakham bnya sngoba ban phone ha kitei ki number bala ai kublai shibun